don seng balang ba la ïakhih, kiba bun jingïakhih bym ju poi sha ka thong. Hato phi i ïa kane ka thong kaba mynta ba phi lah ban poi sha ka thong? Phi, lehse nga la ong ïa phi, kane ka dei ka jingshah thngan kaba ar ka jong nga. Bad ha ki artylli ki jingshah thngan jong nga ki long kiba jop. Ha kaba nyngkong, ha ka por ba nga dang long, nga dang don ha ka seng FKJGP. Bad kane ka dei kum u MLA. Te bad lehse ki don shibun ki jingïakhih kiba ngi ïakhih, kiba don ïa ki soh jong ka jingjop, ngim lah ban ong ba baroh ki jingïakhih. Hynrei kane ka long ka jingjop kaba khraw, kaba lehse ngi jop ïa ka issue kaba la ïakhih bun sien mo da ki seng bhalang ha ki snem kiba mynshuwa, bad kaba la pynlong mat ruh ha ki mat jingkular jong ki political parties ne ki seng saiñ pyrthei. Hynrei kiba shu kut noh tang ha kita ki jingpynpaw jong ki ba ki la buh ïa ka kum ka mat. Hynrei ki bym treh pat ban kren, kiba buh ki daw kiba khlaiñ pat ban ïakren ban pynïaid ïa ka kam shakhmat. Ngi sngewthuh ha kane ka mat ba ki bun ha ki jingrit ki jingrat. Kum u nongïalam, hato phi sngewskhem ba kane kan poi sha ka thong? Nga ngam i ban don ka jingeh, kam don ka jingrit ka jingrat lymda ngi khlaiñ hi na ka liang ka jong ngi. Bad lymda don kita ki briew kiba pynsngewthuh bakla. Hynrei ha kane ka kynti kaba mynta u paidbah ruh u la ïa kot bor hi ha ka jingstad ka jingshemphang. U paidbah ruh u la dei u paidbah uba pynshong nongrim lane uba long analytical ba ngi lah ban ong ha ka ktien phareng. Te ngam i ba kan don kano kano ka jingartatien ba ngi lah ban weng ïa kane ka jingeh. Ym dei kum ha ki snem kiba mynshuwa kiba u paidbah um pat kot ka bor ban pynshong nongrim, um pat long analytical, u dang shu ngeit ha ka hamsaia, teng teng ka jingïakhih ka tlot noh. Hynrei kane ka jingïakhih ka jong ngi ka nang khlaiñ ka ba nang mih ka sngi, bad ngan ym i ba kan don ka jingartatien ba ngi lah ban jop ïa kane ka jingïaleh ka jong ngi.